Ka Association for Disability Person, kaba dei kawei na ki kynhun kaba ju peit ju khmih ïa ki briew kiba don ki jingduna ha ki dkhot met ha ka district hi baroh kawei. Mynta ka sngi kane ka kynhun ka la pynlong ïa ka jingrakhe pyndon burom ïa ki khynnah, ki samla bad ki tymmen ki kro kiba don jingduna ha ka dkhot met, kaba la tip kum ka World Disabled Day, ha phyllaw jong ka Nehru Memorial Higher Secondary School, Umsning. Ban pynshongshit bad ban pynsngewtynnat ïa kane ka program, kane ka kynhun ka la pynlong ruh da ka jingïakop rwai bad ka jingïakop shad, ha kaba baroh kiba la wan ha kane ka program ki la shim bynta da ka jingshitrhem. La wan ban sakhi ïa kane da u MLA ka Umsning Constituency u Bah Jason Mawlong, u BDO ka Umsning C&RD Block u Shri Raja Brahma, bad u Rangbah Shnong ka Umsning Proper B u Bah Rocky Marwein, bad ha ryngkat ka jingïadon lang ki officers na ka tnat Social Welfare. Na ka liang u MLA haba ai jingkren u la ong ba kum u nongmihkhmat, un don ryngkat bad kane ka association ha kino kino ki bynta kiba ka association ka donkam. Bad shuh shuh na ka liang u BDO ruh u la ong ba don shibun ki lad jingïarap na ka liang ka block haba ïadei bad kum kine ki kynhun, bad na ka liang ka jong u un ïarap lyngba da ki skim. La pynkut don burom noh ïa kane ka program da kaba ki la pynlong da ka jingot ïa u cake kum ka dak jong ka jingjop jong kane ka program. Kane dei kaba sum up ïa kane ka function hi baroh kawei. Baroh kawei ki long ki para ki hynmen, ki para marjan, ki bahaïing ki basan ki don hangne. Kaei kane ngi nang kane kata ka kti kamon ka jan. Ngi don ryngkat ka kti. Bad nga ngeit ba kane ka program kam kut tang hangne. Kane dang dei tang ba sdang. Phi la ïohsngew mynne. BDO ruh, khublei ki don ryngkat hangne, Bah Rocky, i Rangbah Shnong, i la pynlait por, kumta i Kong Ungdor, namar ki don ki bahaïing basan, i Kong ni sngewbha, ka dei mynta mynta sngi mynta, ka kynduh ïa phi mynta in person. Dei te nga shu ïa tang da ka phone, da kata. Te, phi pyrkhat, kum i kren BDO ïa ong ba ki skim kiba pher kiba don. Te ka dei ka buk siang ba ngi donkam, donkam ïa kane. I Bah Malai, nga tharai phi la ïohsngew ka jingkren jong i BDO, nga ngeit ba ïa kine ki skim ba la pynbang da ka sorkar, kine ki donkam bha. Kan long kaei kaei ka jingïoh jingpat, kan long kaei ba phi lah ban kyntiew ïa nga sien. Bad nga ong ïa phi nga tharai, kam dei tang kata namar nga tip ba ha kine ki bnai kiba dep, na une u snem ba dep, ka la wan kawei ka ruling napoh ka Supreme Court ruh. Ka dei na ka Department of Social Welfare. Ba accessibility na bynta ki dei ki disabled, na dei ki private office, na dei ki public office, na dei ki school, na dei ki college, ka dei ban long easily accessible. Nga tharai ka dei kata ba mynta nga ïohi la sdang ban implement ha kane ka state ruh. Te kata ka long kaei kaei ba na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong ngi baroh ki nongmihkhmat, ba ngi buh ïa phi ha khmat. Waroh ma phi duna kata na duna kata em. Bad kaba sngewtynnat mynne ka long ba no matter what, kren Bah Ronald. Go ahead no matter what. Kane kata ka mynsiem ba ha ka jingïaid lynti jong phi, phin don kiba bun ki jingtynjuh, ki bun ki jingwit, ki bun ki jingpynbiang, ba phi don kata ka mynsiem ong Bah Ronald, no matter what. Go ahead no matter what. Nga ngeit ngi lah ban achieve ïa kaei kaei na ngi kynduh ha kane ka jingim. Te nga ngeit ba kane ka program ba ngi da jan leit ka long kaba jop, ka long kaba jop ïa baroh kawei. Namar ba nga peit mynne haba phi ïa rwai, don pynleit shad, khamtam ïa rwai kong mynne, nga ong kong phi bha ba ka sur. Te next ngi ïa try ba phi dei ban rwai kylleng kylleng, ka sap ka phong phim dei ban pyndep noh ei. Bad kum nga uta u nongmihkhmat, bad ka jingïadon ryngkat bad phi ki longkmie ki longkpa, ki BDO, ki Bah Ronald, bad ki media, ki paralok, Bah Lalu, Rangbah Shnong hangne. Nga ngeit ba kum kine ki program ngin nang pynlong nangne shakhmat, kan long ka program kaba jop na ka por sha ka por, ba ngin lah ban kyntiew ïa phi hi baroh kawei. Te nga kumta u nongmihkhmat, ha kane ka nongphaisngi, ha kane ka janmiet, nga ai lang kata ka jingkular ïa phi ba ka don kaei kaei na ka liang jong phi ka association, nga long freely available. Bah Ronald i tip ha ïa kata, i shu phone ïa nga man man ka por, ïa kren, ïa pyrkhat ki program kumno pynïaid bad kiwei kiwei ki kam ruh. Ba nga ngeit ba kane ka program ka nang, ym dei kaba kut hangne, ka nang sdang kane. Bad ngin sa ïaleh bad kiwei kiwei ha ki snem kiban wan. Namar phi tip ba u snem jong kane ka khlam jingpang ba ngin kham ïoh ba ngin kumno, kham ïoh ngin don mynta na ka por sha ka por, bad nga ngeit kane ka la khuid kaba kut hi. Baroh kawei ngin buh ka jingduwai ba kane u snem ka dei u snem ba ngim lah ban don, ba une u snem u pynthymmai, ka long u snem ba ngin pynthymmai lut ka jingmut jingpyrkhat, ba ngin pynthymmai lut ïa kata ka jingïadon ryngkat ïa ba hi baroh kawei. Tang ita ïa jingkren na ka liang jong nga hi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ka long very different experience, man, kynduh president. And I think that, yes, is unselfish person. He take the task as a leader to take care of all disability like him himself. Na ka liang jong nga, na ka liang jong nga kum BDO, mo, ka kylli ba kumno ka scheme nga la ai, kumno nga pynïaid, mo. Te ngi pynïaid ba dei kata, mo, ngi don ka scheme, ngi ngan ïarap ïa phi, khamtam lane pynïaid na ka social department, ba long ngi ym don direct. Te mynta sngi nga shim ïa opportunity, platform, mo, nga kwah pynbeit ïa ngi kum u block, kum u program officer ka MGNREGS, mo, pynïaid kane ka shispah sngi shisha, mo. Phi don hok, ngi ai special card, job card special card, ngi shu khot red card, no? Te hangne, bun ma long confusion ka VEC chairman secretary ki ong mo, phi duna met ne kumno nang trei mo. This is wrong concept. Phi la ai phi red card, the special card, ki don tang ban ai tang attendance, mo, katba lah por jong phi phi lah ïarap. Ki don hok ban ïoh, em wages, kumba ïoh normal person, ïoh beit. Te ngi don ka pension scheme, mo, bukan guarantee, te 18 years above, disabled person ïoh pension ruh ngi don. Khamtam na ïing baduk ngi ong. Te ïing baduk ngi don ka list, no, ïing, ngi don disabled person, ngi ai top priority, nyngkong ngi hap ai. To dei ong, hukum na ka sorkar, mo, me. Lada ai ngi order na ka BDO donbor, ngi jop ka list, ngi ai nyngkong ïa person with disabilities, mo, top priority. Te ngi don ka scheme ban tyllun katba lah ngi ai, katba lah. Te ma nga kmen mynta sngi, Bah Mawlai kumba president dang, te nga tharai ngan ym lah ban bakla shuh ïa ka scheme ban wan nyngkong ngi ai top priority. Through you, no? Te Blei ïa u Bah Mawlai long, ym dei tang long ka president ruh, u briew, he's charming and like me, I feel him that that's very normal to him, mo. When he talks and all, I don't find anything different. But shisha. And the way he talks, the long way, mo, I have full confidence in him, then, mo. Yes, he can do. He can justify his, kumba long president, mo, ban bat kam sti long, ban trei kam ba kat sti sha kan. Long here. Te biang hi, mo, Bah Mawlai. He always welcome. Te hangne ruh ngi don kawei scheme bad ngi pynlong NRLM, National Rural Livelihood Mission. Te hangne ruh ngi don, ngi la form self help group with disabilities, no? Then you got lot of funds there. Te I think we will initiate this thing. I will take personal care. Te I think by next year we will see one rural mart run by themselves. No? Nga kwah peit ka dukan pynïaid na ka seng jong phi, hapoh Umsning ïoh. No? Bah Mawlai, we will work on it. Lada ngi don ha kaei kaei ruh kam pher ka kam ngi dei ban ïaid beit shakhmat. Ngim dei ban buh ei kiei kiei ha ka jingim ka jong ngi. Te namar kata ka daw ngi la seng ïa kane ka association ka jong ngi dei ha u snem 2015, ha u bnai June, 8 tarik. Ha kata ka por ngi don tang 10 ngut ki members ki jong ngi. Te ka jingeh kaba khraw, ka jingtrabul kaba eh. Te nga kum president, lada ngan shu ïehnoh, lada ngan shu khun noh ha kata ka jingbym ïohi, la ha kata ka jingbym lah, ka la long ïa ka jingpynrem. Namar nga dei u briew uba U Blei hi u la ai nga ïa ka met kaba koit kaba khiah ba la ngam lah ban ïohi. Kata ka daw nga ong ïa phi na mer wa. Te ngi la ïaid shibun ki snem ha kine ki la leit shadien jong ngi, nga mad shibun kita ki jingeh. Teng teng ban pynlong meeting ruh um ïoh jaka, la hap wai. Te ban ïasei shibun ka kaba eh. Ngi ïasei ka bai ïing ki briew te, ngi ïasei ïa ka bai kali lade ngi. Ta ki jingeh kaba ngi shem. Tang ba nga sngew pat ïa U Blei bad ki dkhot ki jong ngi ba ngim ju kynran dien bad ngim ju noh mynsiem. Nga ong ïa phi ba ngim dei ban kynran dien bad ngim dei ban duh mynsiem. Ïa kaei kaba ngi hap ban ïaid, ai ngin ïaid kumba ngi dei ban long. Te namar kata ka daw ngi pyrshang ruh ha kane ka association jong ngi ban ïarap ïa ki para dkhot lane ïa ki bym dei ki dkhot ruh. I Sir Raja i tip bha namar ba ka don ka last time nga wan phah sign ïa ki ïa ka form na bynta ban ïoh scheme na ka ICDS office. Te ki don ki skim kiba ngi leh na bynta kine ki briew kiba la ïap lok lane kine ki tymmen kiba la noh ïa ka rta, kiba la don hok ban ïoh ïa kata ka assistance scheme. Te teng teng sa ïa kylli nga ïa ba leh ma phi, nga ong hooid sa ngi leh ma ngi. Jingshisha long ki don hi kiba ïarap tang ba teng teng ha ka jingïaid briew teng teng kumba khlad ïohi mo kyntu. Te ngi kum lait te. Te ngi ba na ka liang ka association ngi haba ngi tip lada phi don ha kano kano ka bynta ruh ngin pyrshang te ban ïarap ïa phi. Te ka dei ka association ka jingkam ba dei eh tang na bynta ki disability. Hynrei ka long ïa baroh. Namar ngi trei na bynta kito ki paralok ki jong ngi kiba donkam shisha ïa ka jingïarap, kiba donkam shisha ba ngi hi kum ki briew kiba don jingduna baroh ki dkhot ki jong ngi ki ïaleh ïa kata. Ngi pyrshang ruh ban ïarap ïa ki ba kumno ki lah ban pynïoh ïa ka special job card. Namar kine ki snem mynta la implement ïa kane ka scheme ba ki briew kiba don jingduna ruh kin ïoh ïa ka special job card. Te kata ruh ngi ju ïaid na ka por sha ka por, da kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Bad nga ju kylli ruh ïa ki rangbah shnong, ïa kiba pynïaid shnong, nga ong don katno ngut ki briew kiba pat ïoh job card. Don na pdeng jong ngi ruh, ka long ba lehse ki tip eh tang ba kim kwah pat ban leh. Kata ruh ka dei kawei ka daw hi. Te na kata ka daw ngi kum ka association ngi kren ïa ki, ngi pyni ïa ki, ngi ïa wan mynta ngi leh mynta namar mynta ban pynïoh ïa ki ïa kata ka bhah ka jong ki keiñ. Te na kata ka daw ngi ïaid na ka por sha ka por, khamtam ruh ba ngi ïoh ïa kane ka sngi kaba mynta ruh ka dei ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba eh bha haduh katta katta ban pynïoh ïa kane ka sngi kaba mynta. Hynrei nga ainguh pat ïa U Blei ba shibun ki paralok ki jong ngi kiba la ïakyrshan na ka liang ki officer, na ka liang jong i MLA, na ka liang jong i District Officer Social Welfare, ngi la ïoh ïa kane ka sngi ban ïa rakhe ha kane ka sngi. Nga ong ïa phi, nga kyntu ïa phi baroh, lada ngi don kine ki bynta, kane ka association jong ngi mynta nga nud ban ong ba mynta ngi la kham ïaid shakhmat bad shibun ki mynsiem kiba kordor kiba la ïakyrshan na bynta kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. I Sir Jason, ha ka por kaba nga ïakynduh ïa i ka sien kaba nyngkong, ka dei ka 2018 na ka la. I ong ba ka ïing jong nga, ka ïing jong ngi, ka long lem ka ïing jong phi. Ka dei kata kawei kaba ngi ïoh na ka shyntur ka jong ngi. Ka ïing jong ngi, ka long hi kum ka ïing jong ngi, namar ba i kloi ban kyrshan na bynta kane ka association ka jong ngi. Te shibun ki paralok kiba kyrshan ïa ka association ka jong ngi, te na kata ka daw lada ngi don kine ki bynta ruh ngim dei ban duh jingkyrmen, hynrei ngi long jingkyrmen. Te tang kine ki ktien ba khyndiat na ka liang jong nga, khublei shibun, khublei shihajar nguh.